Ka Jingialehkai Phutbol ka balabu ia ka khusnam ka bahetam hari Bhoi district kalaya chat-chat ka Jingialehkai hamadan umroi nongra hari Bhoi district. Ia ka neka football tournament lapnia da ka umroi block National People's Youth Front hapo ka Jingialam jong uba penhun renghang kumu presiden. Ia ka neka football tournament laya benrap langru dagi art ligi kenhun kiba kentup ia ka nongra sports club bat ka OSTP on production. Ki football club ki bayi leka hinin kasingi ki kentup ia ka 6 United Football Club na kasinong Smith bat ka last minute football club na nong Sdang. Habayi keren bat kinong peniaj ki laong bayi ka final jong ka neka football tournament lakre ban penlong hau benai Julai arjar Bhoi bat ki ba job kinra ia ka song pisa ka bahadu lak tengkah. Ha ka neka singi la yoru ia ki jing pen berngia da ki jing syat jong ki khon samlah. Laidon langru uba penwan bor saliang ubadeu sekretari kasenjuk kirang baisnong umroi umyam area kumukongsan uba penhun renghang ubadeu presiden jongga UBNPYF uba pidkhar ubadeu rang baisnong jongga senong umroi nongra uba S lenra ubadeu OC jongga umroi Police Investigation Center uba S gatpho ubadeu treasurer jongga senong umroi nongra uba shalan seliang ubadeu manager jongga OSTP on production pat kiwe. Jingialehkai,